India kila don palat 1,000 ar spak ngut kibriu ki balayo kep mi gajing pang COVID-19 hakini ki ar pesau kenta balala. Mat palat 1,000 ngut kibriu kila yo jikon. Menteri Katanat Yadari Rajnath Singh unsapoi ha Maldives menta kasngi kumshi benta jong kajing le jengok balai sngi jong u ya kanikari. Unsaya kran ber Menteri Katanat Yadari ke Maldives menkhmi ha ka bayadai berkikam Yadari ha pereng kini ki arteli kiri. Kaseng BJP kala pelat ka matri kam jongka haswa ka election ka banlong ha Karnataka. Kaseng kala pular bangsa mi ka dut dan dini san kilu ukurai balai teli ki tendong chet jingsyan. Kasarkar kala rai babaro ki jela kin rakhi om tangi kasngi yo jela bapura henrei ki deiru ban rakhi kasngi yo jela jong ki we ki jela khanang ban kentiu ya ka ek bharat shrestha bharat kumta nangni shkhman ki yeng sa kilat hakaleng kari kin rakhi kasngi yo jela jong baro ki jela Lakshwadim kajingelang jong ka science 20 engagement group halaka kot ka khia ha ka puthai ha po ka jinglong president ka India jong ka G20 kelas tang hadolun nong bangkaram nen stem